Nagpapagi di pasamla, nagawaburam yang kilang kumilong pa, kalau palatun dia yang langwang dia penyerwai, dia bantuai dapat kemen, dari kesengi ke bakrau, ke boblei, berapa yang pun melakam ruai penuan nombris ni seperti banyak nam tak kipop ni jong apa, jong pi, ban MA yang apa jadi pi, dia punya yang lang penyerwai dapat kemen, dia penyerwai dia dapat download, dia bantuai lanjut, dia bantuai, nam tak keburam ke jong play. Mary's Boy Child. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch the flocks by night, they see a bright new shining star. They hear a choir singing now, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a newborn king today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpet sound, the trumpet sound, and angels listen to what they say. That man will live forevermore because of Christmas Day. By and by, they find a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cool and dark, Mary's little boy was born. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a newborn king today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpet sound, and angels sing, listen to what they say. That man will live forevermore because of Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a newborn king today. A man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpet sound, and angels sing, listen to what they say. That man will live forevermore because of Christmas Day. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Ni ay kumplay Christmas yapi, ni ay kumplay Christmas pasok yapi, ni ay kumplay Christmas pasok yapi, ni ay kumplay Christmas pasok yapi, baru step to my back man. Ni ay kumplay Christmas pasok, ni ay kumplay Christmas pasok yapi,
Yeah, I could play Christmas bars of Yapi. Yeah, I could play Christmas bars of Yapi. Baru stem ke my Batman. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa sisian niya banyak orang. Yero you try. Sa sisian yero you try. Let's go have a chunk. Bring your uncle. Hakan kapor ke sengau banai kuplay bat pedang sengau bai pi ki para bangi baro nadu kilong kemi kilong pa ki samla bat ki heb baro haka kerteng ke jong Jesus Christ ubalwan umbreu syakane ke perthai kane kane ke sengi ke bakamen nak benta jong ilang baro nadu ki temen kilong kemi kilong pa ki samla hadu ki heb ki berit namar ba kadi kesengi ke bakarpang bangin yo man mani ban syakriu te hagan kapor ngi sengau ban pedang sengau ba kerpang ru nak benta jongpi ki para bangai lane ki parlok ke bari ke sen ke badangkong pi yo ban wan hagan ke jing syakri yo try jisu nang pedem ai ku play nak balang yapi bat ke Christmas ke besok ke bakmen yapi ru kumju Kajing kerpat nak kena kepor nak benta ki kena Sunday school ki ban ruai kin suba ban syong syakmat bat kajing sang samlaru kumju ban syong syakmat bakaram shimnya kepor namara hangi lakai yo kon la ai yo kon agi te kajing sansyar kan long halor ka terpeng jengu bat on khot ka kerteng jengu ubapala unang sela ublay bakrabo us im kajing sok to blend yo ban kerkhui geni kapor hakabangin yo ban mani ban syakri yaw kon jong blay Jesus Christ unang panem be je tengen yerwai kajing ruai ke basispa khan riu kajing ruai ke baspa sispa khan riu made godor made bakho da kajing shai na beneng katoj bapla lawan na perthai thai soti lakha khonu blai hadara hasam kulai jingshai beneng la pranai mit bakho nyakan ma khon jong blai lawan mi pa jingshai pranai kaburam beneng kating shan jingai beneng hablakha nong panem hablakha nong panem tungnya yang lang yerwai da kabakmen na kapor syapang kamit kabakodo kamit kabakhoy kabangikan mau jika por bakayo jisu hasem kulai dia dia ni kena jirwai basuban khot iba morgan gasnga yenyo ban wan shikmat ban pule ni ketien ke jong blai ban penkentang ia kena ke por ke jing tuai shispa kan riu Mit kordor, mit bakut, da kajing syai, na bneng katun, bapula lawan hapertei, tei soti
prakut naken mau kun trong buông lệ lawan mi bao jing shai per nai ban puram le katin shan jing ai e peng aplakan open aplakan open Ashwa bangan pulian ke ketian ke jong blay bat ban penkentang ke ke jing syakri ke jing duai nak liang jonga bat ke yang ke sem ai ku blay Christmas besuk bakmen bat badap jingker ku ye pi wei ge para bangai bat ke long yang ke long sem jongi bo bleu nang yo banang ker ku ngi kat bakis ngi ke por ke nang wan Kantukan ni ki bentang ke ketian ke jong blay ke bangin yo ban penkan mau ke ni ke por naka gospel ke jong Matthews ngan pulian naka dekot ke lenong ke beningkong ke dekot ke ba arfwe ter nang ta naka shiti ke jong Paul shiki Galatia ke lenong ke basau ke dekot ke basau bat naka gospel ke jong Yohanes ke lenong ke balai ke dekot ke bakan riu ketian jong blay ke ong kum ni kan kharu yo khon men khot ru ya ka kerteng jong u Jesu na ba un pen im ya lagi breu na ki pop jongki lale ya ke ni baro ba kunta on pendep ya kata bala ong utrai da unong yo thul pau da ong hakmi kata ka thei soti kan pun khon kan kharu yo khon bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel ka balong habala batai u blay lembat ngi Henry habala jia ka ya ka babyang u blay u lapha ya lo khon yaw balakha na ka breu yaw balakha hapo ka hukum Nabau bleu le kata-kata ka perthei kat bau la ai tino ya lo khon bala khamarwe bau eru ubange ho unom jachu Henry unyo ka jingem bom chukut tu bleu unyo ban kerku lamba ke jing shashko na ka ktien ga jong u ngin pendam ha ga jing duai long bala kerku ya ka kerteng ga jome ablei Agak ni ke por juga ni ke step ko try bapa. Melawan rak lang ingi kamu pai lang ubala siu spa jome dekat dor ke senam jome. Bangin dia aban don agak ni ke yeng ke bekentang jome. Ya ka bangin dia aban syakri me. Ban pen krau ban kentiu nam ya ka kerteng ke jome ko kenra bapa. Haka bakum gade ga sngi ban kan mau ya ke jing wan long breu chong me she gade ga berthai go trai chi subakador ongi aingo ye me ablay ya ka ba me mem shem la benot ya lau jong khon bala khamar wai go trai ban pha she gade ga berthai go trai chi subakador ya ka ban kha ha ga dur ka jing long breu go trai ban kup ya ka dur ka jing ngoret ko kan rat ba bha go trai ban ya ka ban ai ya ka ta ka jing shakri go trai chi sebakodor walai kidon tang kendat lagi senam gotrai and reka jing im ke jong khon jameu Jesu gotrai kalong ke impak ke bakrau yang iki bangai badia ka perthai baro shitalop ko kanra Jesu be ni aingo ye me ablay bangila balong kum ne trai de namar jameu Jesu jong ka Christmas gotrai yau ba me atrai Jesu bakodor lawan ban kha ga ni ka perthai gotrai om tang bala kha ye me gotrai Jesu bakodor and rengele pulih na kaktin jong me ko try ya ka mission ya ka jing tmu ka bamayan ka jong pa bom jukot try ya ka bom me man yo ban pen em yang ikinong pop ke bala jot ke bala rem go try chi subakodor o ngi aingo ye me ko try chi subakodor ya ka ne ka jing sha jong me ko try ya ka ne ka jing tmu ka bom me malawan go try ban pen em yang anang kong unang pop
But yang ini berdon naga diga jing syakri. Yang go ime able. Hapadeng ki jing ki bangingi mahat ko try. Hapadeng ki jing ket ki bakia ki bangingi yahat atry. Laka long hai ki long hieng long sem. Laka long hai ki jing jungi shimet ko try. Ni sngotu bami melongu Emmanuel hai ki jing ga jongi. Ublay lembad ngi. Nginom laban ket ke jing ket ke bakia ke jing marway ko try. Oh Jesus Emmanuel. Ngi khot ye me atrai ha ke jing jongi. Ngi khot ye me hegi long yeng ke long sem jing atrai. Lada dona podeng jing ha ke de ko por. Kabaki jing kang jing ki dono jing ngi dang kang. Ya ke jing tre ka balai lo yuman sem ko jong me able bapa. Ngaduai atrai bakani ke de ko por ko kanral bapa. Bangin pli ke jing kang jing ki dono jangi. Bangin khot sngob ha ye me atrai ha ke jingim ha ke long yeng ke long sem jing ko trai. Melong usem jong ki sem utrai jong ki trai. Melong usem jong ke jing sok ong na ye thul pai zaya. Melong ble ubasan shar ko trai. Ubaka ket ka hima jong me ka bom jo kochu lanu ruat trai Jisu. Wan ban sen shar ye ke jing jongi wan ban sen shari ke long yeng ke long sem jongi ko trai long ma meus em joga jing sok ko trai lada dana pedeng jongi ko trai ki ba ka jing sok kala jingai no nang ya trai ka jing ye kala jingai no di ke long yeng long sem ko trai nyem don ka jing kemen ha ka jing em jongi ngila persyang man wa ya ka jing sok ya ka jing kemen reng ka be ke jing snob ha joga berte trai ya rab ngi hikai ngila mo men sem ko jong me ba ka jing sok ka basisha ka wan tang lang ba jong me ko trai Ya Rab atrai Jisu bakodor me utrai utlong juga Christmas ko trai Jisu mendayok lot khot ya ke jingem ga jing atrai banginom teng kai shu iki kamra jigi dono jing atrai banginom bu shu yala de ko trai ngin ai lot yala ke jong ga jingem sheme ko trai bami mendayok ban sen charlotte ya ke jingem badi ke long yeng jong ko trai ngida duai ya ke de jing shakri jong me ha ke step ki jing ruai ke jing duai ke jing ai sha ka kam ga jong me ki jing ruai ke bakar pang ke bangino sngola maki kon samla juga balang bangi dapan kentang yo syakri jome barika kten jome bagi jing syakri ndu ka bastang hadu ka bakot juga de jing syakri ko trai kalong ke jingker khu ka baptiang hona khamat jome bagi jingker khu beneng jome trai kento ken shleh padeng jung ya trai but habangin mi de jing seng ko trai pendap shonyi ki dono jing ya trai de ke jingker khu ke bakan jable jome ngalapan kentang ke ni ka por but ka wai pe ka man sem ka badon ha ke jing syakri ni pani kini baro haka kertenga jong Jisu amen. Gen petang sesyo da ke bangirwai ke jingwai ke ban rius pa lai puwei ke jingwai ke ban rius pa lai puwei buram yus em blakha dai habadang step hakisur batiang da jingwai liyathu yaka kubor batiang hakinong aplang brod dapat ba angel balakha yaukon Emmanuel do one to them to yaro you blay ngo yus em badan bo day unehi unang tau ublay ubakraw bo to ngo to them to pendan buram you Jisu deus em tang unehi balakha nong panem ngenyarwai sa sisin da ka ba jenglang igana ka jingruai ngen perkhat iki kente ni ka jingruai ngen ruai da ka tanut bat ka bakamen baro ngen yeng ngenyarwai ka jingruai ka ban ruspa lai puai Yei habanang stepe aki surbatya
ki angel ki rai mang ingi ya solang yin ya ro ya utrai upai paka perte to wan ya solang to yin den yin ai ngo hasur ma tia to wan to dem to ya ro yu Shin hi ma me nong pen im ba shisha nei tan ma me do wan do dem do ya ro you play do you sim ba don more they do ne ni u nong tao do le u ma crown more do mo do dem do pen don bu ram Today usim angudehi balaka non penin buram yublei ki angel ki rwai mangingi ya solang ngin ya ro ya utrai upai baka perte to wan ya Simba don bor they u hi u nong tao u le u ma crow bor to go to dem to don u ron you jisu they u sim tang u de hi malaka nong ben in go jisu malaka nong ben in Shim hi ma me nong pen im ba shisha nei tan ma me no wan to nem to ro you do you sim ba don por nei u ni u nong tao u le u ma crown more to go to dem to non u ron Today usim angudehi balaka non penin Dang une hi balaka nong penim ngedai ngu yo play bangi kum ki khon ki jong play bangin yo ban mani dem ban ai ngu But ban yaro shisha yo blay ubala I yanga yo pi ubala panem bala suspa but bal ai ke jing kemen but ke jing sukha ke jingem kadi kani ke por ke bangi lawan ke ke jing ke bakantang ke jong trai bangin wan hau da ka donut baro bangin shu ai ngu yo te kom ta kani ke por nga khot lang pi baro to ngin ai ngu yo blay ubala daran kat bat ni ke snam baro snam Satang kan ita yo ke banwan ngelapan kut yenus namu barem ngin aingo ya ke jingwan ombreu jong jisu aingo ulapan em no suspa yang ayapi batungin tuairu ngin penkantang ya ke por ke kanta bau blay un yo lot yang ayapi ke por dan na pleng jong pi ke por ke sin ke badangkong
และสิ่งที่ปัจจุบันที่คือคริสต์มาสตรงเงินมาอยากคือคริสต์มาสหากดาวน์ก็จงอีกับบางอีปัจจัยยาวจีสุอนองเป็นเอ็มบีเจได้กันก็พอบางองทรายกระนังอีก็คุบอยากคือคริสต์มาสบัดเงินด้วยเงินไอติงเป็นกันทั้งยันก็พออยากเทียนก็จงเบลย์กับบนยบันกระนังบ่าวชักรีจงกับบาตรงเงินด้วยกันก็พอนักบันตะกีบางไอ้บาโรที่บาร์คีก็คริสต์มาสHaki jing mani hak leng kanong ba so shlong hanong kondong hakari ka state ke jongi hari India kaleng ka perthai tongin wai shisha kan ka por baka perthai kan tip shisha yo jisu ubalawan shakan ka perthai tongin wai ki ben sim ki bakoro ki banang yele persha ki banang jai nau blai ki dang sanar pna yo jisu nang penem nadu na ying dang don ki babon ki bompat pediang shisha yau jisu tingin kan mau kan ek porban duai naga banta jongki gen duai ru kan ek por ya ka jingsok kan wan ha ka ri ga jongi ngayo i ka jing berngam ka jiberthan ngayo i ki wai pat ki ri kan ek perthai kim yo ban mani Christmas ha ka bakum kan ek sngi kathma bat ki jing ki jede kinong petwer na ka wai ka jaka shika wai pan ngi padang ni ngi yo kum kan ek por kamalai du tungin kan mau bantuai nak banta jongki ka jingsok blai un yo ban kerku on darkat hakari bat ke pertai baro ke wei tungin ya dolang kan ke por ni aingo ya mi atrai jisu bakoro be e jonga hagan ke stem ni do ban wan hagan ke jing ka bakantang ke jome bangin yo ban pendap ya ke jing mane ko trai ni aingo ya mi bangi dan hagan ke stem Yai go yeme kan ke por ya ke jing dan kat jome hagan ke snam ke balai no baro ngila yait nang ba ke jing do jing kermen ngila yait nang ba ke jing ke jing tang jong ke jingem try ngi yoban wan hagane ke jing ka ba kentang bangene ban mani penan buram ya ke jawalom breu jome shekane ke pertai mela wan na beneng ban ket ki pop ma kering kang ke jongi try ngi aingo yeme ngi dan manta ke jing ka ba kentang namal mala penem jangi dan nap deng jungi kan ke pora try kare ke sen ke ban kong bangina ban shakri ban mani yeme try ngi duai pen shai ke donot ke jongi bangina ban pediang yeme us em kis em u try jong ki try us em jong ka jingsok ban ai ha ki donot ke jongi ngi duai na ke ban ki ban sem ke bakodo ki badalong kinong shon ya ke jingsok ki badang sanar pna yameu jisu ngi duai donap tangki yeng ke sam jing ki khon lane ke keme lane kupa ki badang yele persya ya ke mon ke jombe ki bampat pediang yameu jisu ngi duai atrai dei ke sngi bo men sem ko chemen yo ban kren ha ke bakum kita ki donot bakin pediang no yameu jisu nang penem ngi duai ya ke ri ke state ke jongi ko tra ngi duai ke ri ke jongi ngi duai ke perthai ke bam don ke jing sok atrai be melawan na beneng kumustos jong ka jingsok ni duai na ka jingsok hakari ke jongi ni duai na ka jingsok hak pertai baro ka wei gutra ai bagane ke sngi ka bangi dia ban perta ban yatho ya ka jing walom preu jeme sekana ka pertai melawan kumus jong ka jingsok melawan ban ai ka jingkermen haki bom don ka jingkermen troy melawan ban penem ban seuspa Try dua ye mekan ke por man kerku man dan kan me ko try be man yo jaka haki donot jongki bangai baro ko try ngi dua ki pan kan tang kan ke por haki ti ke jome granang ila mak ku por ye ke jingwa granang ila mak tin ke jome pan slayu shekuri jome kan ke por loran kan ki pulpit ma pera hagan ke ski ya ke ku por Christmas ya ke ban sama ke jing ke bakan tang ke jome ngi da dua ngi depan kan tang haka kertang ke jong Jisu. Amen. Amen. Kabato ngin duai ke ke pon ta ke bapang besitom ngin duai na ke banta ida tiplang rembai in sayo operation jong I haga ne ke arpunyo turek ikon jong ba Arlington in yoban like operation ke jong I ngin duai kerpang nam ta jong I tengin duai ru ki para bangai ki badan hospital hang ne nong ba Shalom ki badan Shabar ka nong ba Shalom bat ngin duai ru hagan ke por na ka banta jung ilang baro ki badan ka ne ke jieseng ngim dan ka met ka bakot ke bakia pidon pikit ka met ke jingpang chi stom ngin yo ban duai ta ki bahi yang asam ke jong piro sao ba ban ra ka ti ke jong pi ke ne ke por ngin yo ban duai oi
ngelayo I ti ki bon ngilara haga ni ko por ngira aga kerteng ga jong Jisu bo Jisu la wan na breng si ka perthei wan ban pen khia ban le ki khamba ban pen ko ye ki jingpang ki ba shir khai ki jingpang ki bam la hau briu u Jisu la pen khia ye ki jingpang ting tungin dwai ga ni ko por nakam ki para bangi yam ta jong phi ki bra ka ti try Jisu un yo ban pen khia un yo ban weng no ye ki jingpang jistam jong phi baro la ne ki bahaya samru kum ju tungin ya dwai atrai Jisu bakar be I jona ka por ni damba ngi ngi dwai me ka ka por ba ka ki kanta nakabanta ki ba phang ke ba sitam melawan na breng shika perthai atrai be melawan ban pen khia ya ki ba phang ke ba sitam ban le ki khamba ban weng ban pen khia ya ki jingpang baro ko trai Jisu be trai melawan ru na breng atrai ban pen khia ya ki to ki pang ha ki jin jar ki jim ha ka men sem ke jongki ki bam dan ke jing sup ke jing kemen trangi dwai men yo ban kar khu na ke banta jongki ni dwai na ke nak ki para bangi ki ba yo ke jing sumar ke ni ki por ki tayau ki bnai ki bala lai no banta ki dang dan ke jing thia pang ke jongki ni dwai ke ka thain jamo Jisu ni dwai ro ki ni ki bara ke ti ke ni ke por ni ra ke thain ke jamo Jisu ni ra da ke jinge dwai mela wan na bnai melawan kumun open kia melawan kumun open kai ya ke jingpang ke jitam hak ke tengga jemu Jisu ngi dwai meni oban pen kia no ya ke jingpang baro ku trai be bangen yo ban mani ban shekri me bangen yo ban penan buram ke tengga boko ke jome trai ngi da dwai ngi da IT me ke por ya ke bang baro hak ke tengga jemu Jisu amen amen te ke por ngi yo sngau ya ku bor jong ke jingwai dengan yo asal nang kong ke jingruai nak kena nak Sunday school ki bakin ai ki jingruai Christmas bara dia nak ban jong ki kena Sunday school pat ngin yo pat ki jingruai nak ji sang samla dengan ke por ngi sobha ban khat ki bakin wan hang ne jrong ban ai ke kubor jong ke jingruai
Jing du jing kermen sha jing em bom jiu ko Entah belum beli aman. Shepherd kay bulawan, pag-ajing
to blame yo ban ker khula bagan ke jing ruai berartli ke bengilio sngau kila ruai de kemen semat ke donot baro habang isngap ngi shashkor isngau ngu e yo blay bagila ruai chapang ke jing walong breu jong jisu chakane ke perthai I kata I jika perthai pha yo khon u blay Emmanuel ke jing ruai ke baar ke baki khon samla ke leo ban ruai kalalong ka jingkar khu ke bakraw na ke banta jongiru te to blame kar khu ye pi ki samla to blame kar khu ye pi ki khna Sunday school pinangla ye ke ban shikri khambha na ke banta ke borom ke jong blay yaro you try kani ke sngi ke bangin yo ban kemen kani ke sngi ke bangin yo ban shashkor ye ke tien ke jong blay bat bangin mi ina kani ke je sengren kat bat ke jingkar khu Teka por pan bangin yo ban shakri yo blade baka sap ban shashkor iya gaktian ke jong blade. Ting aing yo blade ke por nak bantau shakri jong try iba Alphonse Merthong. Ilai ke por ke bokodor menya donren kat bat ngi ke balang hang di. Te nak liang jong ke balang ai ku blade Christmas besok bakamen nak banta jong pi batu try yo ban kerku iya ke por bagi kenta. Bat ya sam ke tin ke jong blay bat ngi gin sngap gin shashkor gin pediang ke tin ke jong blay ka ba blay ai ha pedang jing ke ke por u blay un yo ban kar khu yi ke ke por e paso ke san nong plo e paso jang jing balang hang ni ba di bai lami ke jing seng iba arling belong chairman juga balang ba Paul Secretary ki rangwa ki ba peti ka kam jong blay hang ne ki long kme ki samla pat ki hep ki baret baro ngai ka blay pi baro wi pi we ka teng jong try bulong nong pen em jong I u Jesus Christ kene ka long ka sngi ka ba karpang ka bi ban wan ki yeng ka jong blay ban mani ban pen kraw yu Namar kene ka sngi ka ba kan mau cầm đây cái sinh kha cái trong Giêsu, hồi đây cái sinh cái bên cái màu, giờ cái những văn long brio cái trong trai cái này cái thầy, cái sinh cái bào bleu ai giờ cái những ai ấy cái trong bào tao long khuôn cái trong bleu, bleu ngon cầm đây cái sinh kha, Giêsu ang như cái Jew thì cái por, men bào Abraham pat Shimladon, nga long. Ulong blay na bom jukot siya bom jukot. Reka jing wan ju usin ka protay ka long ban shimti ya ka jing long brio. Bat ban wan kumu blay ha ka jing long kumu brio. Ban wat yu brio ni gilinti sa kama jung bara. Maru brio long jing tau jong blay wo blay la eat karpang hadu kata. Hai ka bo blay la tau dur la sain dur kat kum ka mon ka jong u yo brio ban bo ha ka ni ka perthai bat lang ta ka bakam su tanat ka long bai la ka jong ka mensim ka jong uru u blay la prasad how brio ka jing idei ka ba kodor ba ka ba karpang hadu kata bat pensem be ni ka kitab Genesis kalen long ka bading kong ka khat ka ba ar pun rio ba ar pun nyo But I got the cut a little long of art, but the cut of a private jam hung to come to Bobleu, La Prasad, Yellow Job and see him how brew. What do new brew long jing tau uba im. Dio brew cup tang yet a door ka Bobleu la Sanduru. Henry got on Kabanda Gajong Blairu. Hackaging im Gajong brew. Ye pair cut nigga ne heki dur gajongi. Then Marbuka tea Gajong Blake la Sandur ye way na pring jongi. But ilong ki bakarpang. Jeremiah Ukraine kata, David Ukraine kata, baga por bagi nang dan hak po kme jongi. Ki kti gi jong u kila sandur pat ki shing jongi hangta. Bo Isaiah wang men bangi nang dan hak po kme jongi. U bleu la dapan sinru wat ka kerteng ke jongi. Abo bleu kreningi, o khat yangi daga kerteng. Lalu pipet, lalu ke testament ke borim,
hadu ka testament ka batamai habo blay Ukraine yo brio Ukraine ukot daga kerteng yo Abraham ukot daga kerteng yo Moses ukot daga kerteng pen pe ki brio ki bahari no blay ukot daga kerteng pi ong na do Gideon but ki but what you Saul ru ukot daga kerteng ngilong ki ba kodor khamat jong blay Yang ngui play namar kini kajing ai kajong ugu ai ngi. Bagi ni ke step ngasyukwa pan skren higi atli ki benta. Gange ngenyo ikapor ban lek kumta. Kapor kalai step. Kabenta ka paningkong ka bangijuk puli bat kata kalong naga gospel kat kamu Matthias. Kalendong baar kat khot ka paningkong ter kumtu hadu kabakat ar. Kakren hang to ya kani kajing ai ka jong blay ka bu ai shini ka perthai yo Jesus Christ ula pentip ya kani kajing ai ka jong u ha kita ki riu start ki riu nang ki riu champagne namar bigilong ki ba start kilong ki ba tip ya kajing tho kilong ki bri ka ba champagne open tip ya kata kajing pendep ka jong u ya ke bola kren ling bai ju ki nong ni thu lupa ban kren ban pen ken mau yaki ba banya thu ba gani ke de ka takaya la pole mene ha ka basdang ju ni ke jing seng na ka shiti ku pol tho shi ki nong galatia ka nong ba sa ka khot ka ba sa ba ha ka ya ka ba biang u ble u la pha ya lo jong khon shi ni ka par thai na kam da ka jing pen im ye ki brio bara Bola pentip ikini hagi taki bestat. Bagi bestat kinon kamtang ka dak beginyo i. Bad nakataka dak ke mamaki kinyo i kin snotho ya kataka jing ai ke jong blay yo kon jo Jesus Christ chagani ka parthai. Utau Jesus Christ ya wala pule menne ha ka besdang jo ne ke sing. Ude utau Emmanuel u blay u banlong lem batngi. La pentip iki kyo i ya kadak hau tau klor. But masnyo i o tau klor. Uba compare na kimi pat ki klor. Kajing start kajong ki, kajing champagne kajong ki, kaya to balaka kun sim siya ni kapatay. Laka yaw sim siya ni kapatay. Uba Isaya uang usim jong kajing sok. Bayaw ni usim laka ru hakataka nongret kabagi ong ya ka Bethlehem. Kajaka kabadon kam ya kajing sok. Badai hagani ke jaka lakha yauni ka kitab Isaya kelenong abakhanai ka khot ka banriu ka kren ya kata bad kini ki skong thu biang ya kata bad komta kilami na ki jaka ka bamaki ki shong kisa banya chekte ki phang jong ka Bethlehem haga jingalam jong to klor bagen boy haga ta ka jaka haga balakha ya u Jesus Christ. Kilawan, kila poi hadu Judea, kila poi ru hadu hajan Bethlehem. Kida ke bestat. Lailam nanti yaki shilenter hadu bana poi ha Judea. Bat ban poi ru hadu Bethlehem. Ya andala poi ha Bethlehem. Ka jingstat jongki ka batay yaki bat ka penlong yaki Bakin penon kam yang tak kajing start. Baka tak kajing start kajui kaya thui ki bang kelet hayings im. Unius im jo kajing sup hayings im. Kom ta kilalet hayings im. Ada haba kilalet hang ta hayings im. Kem simpoi perkat bagajing let jengki hang ta hayings im kan pen ki pen ban yu skum jong dekau. Nabaladon kajing kiwin hang ta haying sim habalyo sko lakas im. U Herod shim lalaban pjang iga bukum ta ko khubor. Kilewat iga jing tho. Banawat ikte jing tho la shem baladon ga jing tho lupas phang jing khai nus im. Henry shim don hang ni haying sim. Ulang ki khelek banwat biang ru. Ana pin shem sawan ya thu pat nga kana mangaru an laban leit ban maniu. Kilami nang ta.
Ka jing start ka jongki kala pulam. Kia ban pai biang show klor. Bau tau klor e lamiki ha ka jaka ka begini ban poi. Baik kala Shem jika Mary boyu Joseph. Bayu kelung bela sab di giant sab bapala pensia ha ka sing oi. Kila lek hang ta. Baik kila ai kita jing ai so bahagia jongki. Jika ksiar jika mir badai ka jing ubi ro. Bandala dep nangta kilay pai no. Bahaba kilay pai no. Ublay wang yaki lay pai nagaway pat galindi. Pite balay. Kajing start kajongki kalapin le start yaki. But kajing le start jongki. Kiyo iya kajing kiwin hang tu haying si. Kila tip siapang ka history ke jong Herod ulong ubakum no. Ya ka kiau kurim jong damar ka ulong ka start bat ka syampang ka man ka por ka ai but yo. Ui kumbaga ni kal kampau khamat haka hima ban yo upenyap leka. Kalok jong ka bahabriu hadu kata-kata Ahabadon hapling jiki paitba hagi jingalang kibriu ki kampet yaka banyu namar ka jing itanat ka dur ka jongka haga jing bitar ka jong namar kata ka jing ai buram ka jing kibriu yaka kurim ka jong yu habagi don hagi jingalang bat ki paitba ka pelong yu ban bitar wala ka jongka lokru baru penyap yaka kidon ki khon chenrang kiba ibiang briu kiba don kamay kiba mo ui shan kmat yo bahaga no magado ko por kini kila ban shimbat ban kurup ya ka khet ka jong upen yap iki kini ke ustad habaki yo i ya to ka jing chiwen ha ka to ka met ha ka baki rung ha ka yeng ka jong kila sko trim la kemtep ke ei banja Henry Kalaja, anda mamaki kira late no. Now hadirin katu ganisngi hadirin begini ke kremuan paishu. Kajing bitar bagajing kiwin kaju nomor bom shimla lap ya los hang nudan. Ula penbenai kajing penyap iki kelung ba ars nem syapok shenrang. Ha Bethlehem. Barak haima jung uha Judea. Galon kajing yam ketang ke bakrau. Para pengaji ke Christmas. Ke Christmas ke Baningkong ke Christmas jong kajing le start jong kiriu start. Ke bawanya ya kajing yam briu ha ke Christmas ke Baningkong. Komnongi pen kre ka Christmas ke jongi. Ngal donlot ki ke ksiar ka mir ke jing ubi ban ai ya to sim. Na biang lot ki ke baro. Re ha ka jing le start ke jongi ha bangin yo i ha ka jaka bangin yo i ka jing ai ke jong blai ha ka rukom ka bangin ban pediang ya ka. Ha ka jaka begini kan up ya ka jing lam ku blai ha du ka jaka begin poi hang ta. Kilet syaka yeng jong sim, kilet syaka pertain mar bagimot bagaw niu sim jingsok udan hayeng sim. Nei em. Kumnongi pen kre ki Christmas ke jongi ling ba jongi ni kisngi. Hangnongi kmilanti ya ke jing ai jong blay bakandon. Hayeng sim. Hagi ai ke badap kerhai. Hagi ai ke badon kaspa ka buram hangta. Kajing kmen bat kajing kawai hang ta. Nengi kwa banyo i ya kan kajing ai ke jong blai ha ka jaka ka bo blai ukwa ai ngi bangin yo i. Om ha ka jaka ka ba mangi kwa bangin yo i ka. Am tiap kum nongi pen Christmas segini kata yo ke balai no. Hang nongi kimilanti ya kan kajing ai ke jong blai. Haga buram, haga spa, haga jing kawai,
Hagi ki bai dei bat kan ni ka perthai. Neng ila duai bong ko try ka ko banyu I ka jing ai ki so me haga ta ka jaka ka bang ko banyu I ka ba me kwa yang banyu I ka. Bleu ong ki klip hai no na ka we ka lenti. Mar yo ba kan wan pai biang na ka ju ka lenti. Yo ki la le start shu nang ta. Tip ke ipat ka banja. Kini kat bagi dangya lenti pio so bagi tu khana brio. Kila tip bagi consequences ke jai ka bomaki kila le bat ke ka ban saja. Kia jar nak kata lenti ka batmai ka bagi kile kempan bana. Ya kata ka khubor ka babha. Bagi ke ka bomaki kila yo I. Jar da ka basno babi bata gajing so benyau I ka mamaki ke la le bat klempep kini ke la le ringkat ba gajing so rem bagi tip ke ka banja ke la tip ke ka banja nama ka history ka baki ke tip ke thu ke ka bu herod ula jule ya ka bukum ke ni ka khubor Ublay ulali banai ru hai tigi briu ki bom don gajing nang gajing tip ki briu ki bom don gajing start gajing champagne ki briu ki bom nang ru wat ban puli ki briu ki bai gas ki bom don kata ka bai nong kata ka buram hangno ki bom don kata ka social status ka bai labanong bagi tagi nong aplang brot kini nong aplang brot kini ki bom nang wat ban puli ru Kini ginong aplang berat la juang bakim nuot la ni kim laru ban longkum kikin ja sakhi nak da jong noru namar la nyawi ki kom ki bapo tam hagari bar ka jai ben riu hang tai ha pedeng mingi handai ki bakum kini la le ban ra ya ka khubor ba makiru kintep nama habo bleu ai kini ka jing ai aim dei tam ta ki riu start ki ru champang Kibri ke badan buram, Henry uai ya kini ru nam taki weipat, kibriu ki luk ki lak ki patkar. Kibriu ke bamdan ka jing start, kibriu ke bamdan ka buram, kibriu ke bamdan ka spa, kibriu ke bamdan ka no ka bagian ong ka jongki. Kibriu ke bamlong kenrat, kini kinong ak belang brot, kilang brot ru kim dei ki jongki, ki ap ye jongki weipat. Kiri kinong belah. Rewat hagi bukum kini ki bapo tam naga jinglong jadi jap riu sate sapeng mingi ya ni ka khubor la lek banra bol wangel we thu iki ban ngi shem kini ha ka gospel ka jo Lukas ka lenong ka baar ya dekat ka bapra do arpo la lek ban pen benai ki ni ka khubor ba ha ba ki lo snow ya ni ka khubor bala khayus im jaga jingsuk bala khayu tao bo bleu la kular ling bagi nong itu lupa la khayu ha Bethlehem marsenyo snow ya kani la pen ki ya gadono jongki bagi le ong paramaki yang nya le hadu Bethlehem bagi nyo I ya ke ai ka bole thu hangi am tip kumno ki shem ya ka ta ka jaka Hemdon dak don shin banyalam ki hadu hangta. Hari kini kini kinong aplang brot. Kidon kajing champang bak kajing start banwat jaka bala jaru. Kila ju aplang brot kitip haba kalang brot kasakama kitip banwat. Kishu antat le sigadon kajing start ka bukom kata. But kat ini usim juga jingsuk lele la on kah kini ka snong ka thau ka joki kumno kinum tip ega bukum kata ngapar khat ega jing mayan ka bo blei wai heki bakilaban lap hadu katno kata ka jing pelek jimut ka joki ya kita ki kentin ki bo kodor ki ba angel wala pen benah ki ka hadu bakilek kerki hadu ban wat habanda shem bar hangno ki shem hasem Ana bagi syam hangta kaplu ka mensim ka jongki banyo I ka de ka jinga ai ka jong blei ka baglio snow hang to halum balai thu menta ki I ki khmat ka jongki hang ne sem kim don ai ban ai
Kim don ksiar, kim don rupa, kim don mir, kim don bisa. Hãy kể cái bom kia kêu y hằng này. Đây là cái chuyện ai cái chỗ play the gift that God gave. They didn't have any gifts to offer, but they accepted the gift that God gave. Kipriang ya kani cái chuyện ai cái chỗ play. Kipriang ya kani bagay na kamta jongki. Kita nam ta jongki, oh kita kemen haru kata-kata, hak bakiyo iyo ne kolong, kumbakiyo snow yak ega blaya tu, bat kila money dem yo, kita snow yak ni kajing ai ega jong blay, bat nang tu ki mi ong kaktin ka jong blay, kilet ban penbana, yak ni ka kubor kababah. Ka kubor jong Christmas ka beningkong, ka jing bena ya ka jing kayu Jesus Christ ha ka perthai. Lani ha Bethlehem ha ka kupor. Day na kini ki bamlar kam jong ka perthai. Ki mi nang tu bat ki perta bat ki rwai bat ki aro you try. Which is why go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains, for Jesus Christ is born. Kela ya to sikaptai kela ya to pertani kilom ya kini kising ai ke jom play kata kini ke begini kilale komnongi pedang ya Christmas ko ki parangai hatong ile yo I ya kising ai ke jom play niyo imo ya kising ai ke jom play bahatongi pedang mo ya ka Bahkan ni kadai nam ta jonga, kadai nam ta jongi. Ka Christmas kadai kajing ai ka jong blay, ilau jong pon syakani ka perthai, tongin pediang ya ka. Let us receive it. Kadai kajing ai ka jong blay. Yones long balai dekat ke bakan riu ong, ladau ru pediang. Long jing thao ubatamai. Ka Christmas kadai Chris nakamta jongi. Ka Christmas kadai blay lembat ngi. Ka Christmas kadai kajing ai ka bagin pediang ya kajing ai ka jong blay. Ba kajing ai ka jong blay kamde busu ai u Jisu namta jongi. Hello ai u Jisu na kamta kajing im yangi. Ki bri ki bla jot ban ki balarem. Gen poi pat shake away kabenta. Bahagi ni kabenta kamu kuat penyekren bati kalong kene. Kei kene ke Christmas ke bamangi gidon kambon snow to. Hakani ka por haga bangi shong hakani ka yeng mane hakani ka por kabenta. Kei ke Christmas ke bangi don kambon snow to kum ki kon ki joble. Hakani ka je sing gidon shibun. Labudan na prinsipi ki bere hang ki balang ka jong play, labudan na prinsipi ki wepat ki balang pi don hang ne. Dasi don na prinsipi na ki wepat ki kan hon jinget hendi pi don lang hagi ka jeng sing. Ka Christmas. Ka Christmas ka day ka ta ka jingai ka jong play lo jong hon. Nagam daw brew ban sius pa ya u brew. Kaktiin ka jong blay ke thoingi. Lalagin puli ha kaktiin ka jong blay ka ongkom ne. Kasam ka bakat saw ka dekot ka bading kong hadulay ka ong ka jingbaman ubriw. Ka crunch pang ka jingman baman ubriw. Bahagi ka jingbaman ubriw ongkom no ba ubriw ong ba ublay omdan. Bar ka jingmot ja berkat jong briw barot kilapot. But kijing long kijong bri kilong kibala snew hadok kabala ublay ula ijli kijing long kijong bri. Bar shem don show ka ka baha kabon kwa ban le babaha. Ke barot kilong jaklia. Bar don show ubala le babaha don weiro. Kade kijing ruai kijong David sam ka bakat saw ka peningkong bat ka hadok kabalai. Kasam ka basan fulay dekat ka badingkong hadok ka balay kini baro artli kini kisam ka bakat sa basan fulay ki crunch pang kata ka jingbaman ka jong brew pa Ecclesiastes kalong ka banyaw ka dekat ka barpo ka ong da shisha don uriw hok ha ka kendo ubale ba
dan uweru baro kila long baman bat kila lepop. Ezekiel kalong ka kat pra kat ka basaw ka ong kimensim baro kilong ki jonga ong utray kumba ka mensim ukpa kumta ka mensim ukonru kilong ki jonga Henry kila lepop bat ka mensim ka lepop ka tahi kan yap Kaktin ka jong blay, haka testament ka berim ka ito yangi, siapang kita ki consequences, siapang kita kata ka dor bansiw, habo briw ule ka pop kalong ka jingring kang hukum, ba ka pop kal penyejingay no yaw briw no blay, laringin puli. Hagaktin ka jong blay ngin siyem shibun ki egi ka bagaktin ka jong blay ka kren. Isaya lenong basan pukunay ka dikot ka baar ka ong ki jingbam hok jong pi. Kila penyaklat no hapring jong pi baru blay jong pi. Bat ki pop jong pi kila ka ya ka kmat jong u napi. Kat hado ba onom la ban snow. Blay upa yukun jong u siya ni ka pertay. Namarbu yo briu. Laban klet ublay yo briu. Kajing ka yo briu kalau haduk kata ong kaktin ka jom blay. Lanang balay dekat bakan riu ka gospel you honest. Ublay ling ba kajing pa u ya kini kajing ai ka jong u siya briu yo Jesus Christ. Kalau ban sius pa yo briu nakipop ka jong ka Christmas kadai ka jingai ka jong blay yo briu yo jisu shagi briu ba on sius pa yaki kada kadai ka jing tmu ka jong blay ka ktin ka jong blay ha ka jing kren ha ka dialogue ka bo Ezekiel u kren ba u blay na mar ki pop ka jong briu u kli yo blay ong komne ha lenong ba khat prat khot ba ar pulai ha to don ka jing sobha ha ka jing yap ka jong baman Kata ka digajing kali ka po Ezekiel ukali. Nama me ong kamansim ka balepop kata kamansim kan yap. Hato donjing sobha ko try bau blay. Ya kajing yap ka jong baman. Blay ka dekat ka blay pu aru jupap ta ka bu ong yu Ezekiel kom ni. Ngam donjing sobha ha kajing yap jong ubayap. Ngam donjing sobha ha kajing yap ki jong baman. Tika Christmas kadai Christmas kadai kata kajing sius pa kajong blay ban sius pa yu briu niki pop kajing ai kajong blay yu jisu galong ba long unong penem unong pelait unong penkoi yu briu niki jing baman ba niki jing bam hok ju baro sya kajing tau tmai kajong blay ja kajing im ba ka long renyeng kajong briu hi Pika ktin ka jong blay ka ong baro kila lepop. Bat kila dole no eye ka buram ka jong blay. Kata ka dege ka bu Paul Ukren. Kila nong ka balay to kalpa arpulay si jong shikinong rom. Bat ka nong ka banriyo to kalpa arpulay ong ka bainong jong ka pop long ka jingyap. Ka bainong. Kaya kata ka bainong ka dege eye ka bangiyo. Hadin bangilale ya ka nore ka no. Baro na prinjingi nginong kinong tribela. Nya bela. Hagir kong per. Ngaro nga dinong bela. Baro ngini kinong bela. Bawa na habing ladep bela. Ngiyo yaki bainong. Habing liyo ban tray gano ngiyo yaka bainong. Kabainong gede kabang ngiyo. Hadin bing ladep ban le yaka gano. Kaya habing le yaka pop. Kabainong jeng kapop kalong ka jingyap. Halu Paul uklam simkut kata. Lapin pe itu lenong bandri ukat bar pulai don kolen hadin jeng kata. Bau habu don kolen. Kapeni badon ke bamar kongpong ya kata. Wang komno Henry koma. Ka jingai ka jong blay kalong ka jing imbom jukut. Dau Chris Jisu ubau try jongi.
Det här är Christmas nyo I jag kan inte jing ett ka jong blay. Jag kan jing ai ka jong blay. Jag kan jing map ka jong blay yo brio. Bo kwa ban pen thamai pat yo brio. Da ka bo brio u nge chau Jesus Christ. Bo blay u la pa shin ne ka thai. Dak tin jo blay ka ong na bo blay shim la mon. Bo brio un jot no. Hre ba baro on yo jag kan jing bom ju kot. Na bo blay shim la pa yu kon ching ne ka thai ban pen rem ye ka thai. Henry bon pen ye ka perthai dau. Utau bangai on pen rem. Henry utau bam ngai. Ola rem lupa. Na bom shim la ngai. Hagene ga jingai e ga jong blai. Yo kon jong u Jesus Christ shagene ka perthai. Ka Christmas ka dei ga jingai e ga jong blai yo kon jong u na ga banta jongi. Ban sils pa ingi na ki pop ki jongi baro. Bảo êu bằng nghe hu onom jot shu Henry unyo yaga jing ka babam jugot. Ngi nom la ban pen daladi yaladi. Ngi nom la ban le da kanu kurukom ka banga ban pen lai daladi yaladi. Lam dau blai hi uwan ban le naga banta jongi. Bagian senut ho ya kini ngakwa ban pulih pleng jopi ya dekat kitab Jeremiah. Bagian kam sulu kambai kini. Kalau nong kabakat lai. Bat ka dekat ka baar pulai. Unong Ethiopia kini kita jingkeli. Unong Ethiopia ula ban penkelai la ka snap. Lani ula basa yala ka bathoda lana kumta piru pila banle bha haba pila mlin ha ka bale sniu kombau nong Ethiopia umla ban per kelai ka snap jong ya ka rong ka ju ha ka met ka jong ya ka sne do jong ula basa onumla ban pen kelai ya ka ni ka sne ha ka met ka jong ya ka rong ka jong ka Ngiru nginom la mangilam lin haka jing les niu lapun la khai ngi haka pop ban la marbi long kinong pop ngi le pop mdai na mar bangi le pop sa khot ngi nong pop lapun la kha haka pop ban ngi le pop baru blai ukwa ban sius pa yau breu naga bakum kata ban sayu beriu nak bakum kata. Bana dengan pulih penjopi ka sti ka baning kong Timothy ka lenong abasan ka khot ka baar pusau. Kini ki kentien ki belong ka syarkai ru kata-kata ki bau Paul utho. Da ka bau komunis ka. Don ki beriu ki baki pop jongki ki Paul pa. Ki dayat no haswa sa ka jing bishar. Hanai donru ki beriu ki biabu ki baki pop jongki ki abut nadin. Ki don ki pop ki babau teng kreng ki ban le akmat ka khet bishar ka jong blaya so bangingin poi hangta. Don ki pop ki banginang le ki biabut bat ngi nadin ru. Baik kalau kajing le ran haru kata-kata lalu blayon haban that wrong ya gini ki pop ki jong hak ko wisngi. Napa kachin gajong blay kay tuingi ba way udon kam ban yeng akmat ka ket bishar gajong Chris ar koren lenong ka besan kat kot ka basipo. Barangnya ban yeng akmat jong ta ka ket bishar gajong Chris. Ki pop ki badona shwa jong ikini ken poi haswa jong ka ket jing bishar. Bagi bana din ru Kenya buat lang don ki beriu ki bagi pop jongki ki Paulo pa ki dayat no haswa shaka jing bishar don ki beriu ki bagi pop jongki ru ki buat nadin u blay man kwa bantat lingkrang ye ki pop jongi pai pa Nagtakadaw uyo iya kajing mlin kajong beriu, belam mlin ban le siu, belam mlin ban le pop, kajing long kajing le kajong beriu, kila khangla ju blay ban kren, la khangla ju blay bunyo ban snow, nagtakadaw blay ha kajing i kajong bo man bo weiru un jotno,
upa yu Jisu shakani ka perthai ban long kalenti ka jing shisha ba ka jing ban tin yu briu shakalenti ka budai ban lej ban yalam u shakalenti ka budon ka ban yaj ban pdiang ya ka jing penthamai ka jong blei ka bo bleun penthamai ya ka jing long jing ka jong briu bo briu on long u jing thau ba thamai bagi ai ke barim baro ke bo ki kan do kan dam bat kan wai no bagi ai ke kan jalong ka ba thamai hakata ka sngi ka bangi pdiang ya ka jing ai ka jong blei yo Jesus Christ hakata ka sngi ka yong ka Christmas Christ for the masses Narangi hake ni ka sngi pdiang ya ka ni ka jing ai ka jong blei ni pdiang ya ka jing map ka jong blei ingau nong pop ba krau tam ka bong pol ba ka ni ka sngi op ban yang khmat jong u ki khun ki jong blei ki bo blei la siu spai ngi do khun jong u Jesus Christ para bagai kaktin ka jong blei ka ong ka kitab jing kain la nong ar phnyo to khat ka balai ki pap jong pi kan la baby your sin will find you one day o David aga sam ka basan phuai ka khat ka balai ong kani ka pop ka jonga ka don hakmat ki khmat ka jonga au blei to blei tip bai ka ta baru pai Jesus shene ka perthai ban pen kho jingi nagi jing bamman bat nagi jing bam hok jingi baro bat ban ting khon yangi bangi long ki khon ki jong blei om shu tangkum ki jing thau ki jong om tang ban shu ngai ko ki param ngai rewat ban dap pdiang ru Yohanes kelenok banding kong dekat bakat ar kalai kong henry kat kita ke bela pdiang yu ha kitu ai ka bor ban long ki khonu blei ki bela kha om naga snam om naga do om naga monu briu henry naga mon ublei ka Christmas ke de kata ka jing siu spa ka jong blei ka bo blei om tang mu shio ban map noi ki pop ke jingi ban sat ingi ni ki jing bam hok baro da ka bangi pdiang yu jisu ka jing em yoi ka jing em bam jukut henry da ka bangi pdiang yu ru ya kata ka jing teng khon ka bo blei u ting yangi ki khon ki jong u ting yangi bangi long ki khon ki jong te kumta hagaya ka bo biang u blei u la pha yu khon u bla kha na ka briu khanang bu nyo siu spa no yangi bat bangin yo ya kata ka jing ting khon ong upol ka sti sikinong Galatia klenong ka basau ka record ka basau bat ka basan ka benta ka baar ka Christmas kadegay ka Christmas ka panpau ya kata ka jing eat ka jong blei ka bo blei u eat yo briu hadu kata ngam tip ngala chi thu khanan MEP chi sin phang ju ni ka jingja pitep ngahi ka college te college ka hi kai hale dik in college ngahi kai hai ti ki por ke banganang samla house dem khat khanai spa khanai pun riu kata ka por ni judon ke ni ka college week baron gawi ka sngi ka bangi judon ke ni ka passing the parcel ka jing le kai nam te no hi kai ba ka wai na preng kita ka de passing the parcel tinga nga ba khamlong le ran bi ngam ju kwa ban shim ban ta than ki wi ki ki arwai ki shat ba kom ta ter te ki ni no hi kai ki bom me rwai ki bom me shat ki bom le kom no ki oi ki ali ngi shiwan lang ne stage ngi don ke ni ka jing le kai passing the parcel te ki hono no ka por ba ka ni ka jing tem ka kut habaga itu ibaga tu ka parcel ka ha bakri jongi don kamban khli tu ka jing sop but don jing tho apo pihak ban le kat kum bala tho te kom ta ngarung la ha pan le isong lang ta hajrong ha do auditorium tu stage te ngala persang dom nom bagan like kata ka parcel la khti jonga bat ka like man la ka por ngi don kum khat nyungu ta ka por ka like sila oh ngak men ka parcel ka banang he ka tu ka nang rit ka poi ka tu ba khadung sa lai ngut bat nga ngade we na preng kita ki lai
Bahata kapor ti kan sahab akti jongang la suthu la kam hab ta ka sahab ka bakhat lu mat kum ta ka hab akti jonga bala hab ban pli tai jing sop ani ngak khlam nang ban puli ke ka bala tho te ni khna ki le kum no ki shim i tai parcel bat i jing tho bat ki puli hapring ki babun auditorium hali dikin ka kham he ban ni ki ong kum no ta vi dep jing tho define love. Ani. Madang samla. Kena kan thai sudang tu. Hai re dengan lek kumno. Kumno ngan batai kata. Hai pori bukom kita try. I jing start kumno ngan cuba. But hang tang ta kawan. Kata ka jing kawan hang tu hi tai jing cuba apa jung blay ta ka jing duai jonga. Okay, I'll define love for you. Love is the nature of God. But I also want to tell you that love has no synonym. Kajing eat ka de kajing long ka jong play. Kajing eat kam don da ka pat ka ktin. But since you want me to define what love is, this is what is love. Love can be defined only by love itself. So what is love? Love is a 50. Love is a 50 before O and a 5 before E. And that's the relationship between you and me. PM. 50 before O and a 5 before E. P-U-N-T-O. L-O-V-E. A 50 before O and a 5 before E. Kajing eat kadi kajing day. Kabaw blay udon batni. Bakani kajing eat kabaw blay udon kapadum laban kut lano. Namakani kajing eat kalong kajing eat kabana bom jukut shabom jukut. But kadika jingiday. Baling baga Christmas ublay kwa bal wanra ita ka jing eat ka jo shangi hagabon sedang ya ka jingiday. Men bau Jisu dang don na kadika perthai. Wong kumne hagalanong ka bakatsan ka gospel jo Yohanes ter da pin puliang tu. O nga ngalong ding so wan ma pi pilong kitanat. Ukpa jo ngawlong long smart briso. That's the relationship. Katanat baro kabahanga kabasayso ngan khalat bagan sayso kambon. Pi namar kata pinong kibakoy kuang. Idon kani kajing day. Kung bakatanat kamlapan sayso na ladihi lam dagayay ni huding so wan kum tama piru lam dapiyay ni anga. Natakadaw ang tuyay ni hangabat mga pi. Bawang ala kren na pi kini ki baka jing kmen jonga kanyo long na pi baka jing kmen pi kan long ka badap kata ka relationship bawang kum no hitik khot ka bahadien ngam khot shu ye pi ki shakri na shakri tip ye ke bukan rajung le haringa khot pi ki parlok ki jonga na ba ki baro ki bang leo sko no pa nga pen tip api kata ka jing dai Kamdon ka jing buuri shu, ha ka jing day ka jing badu blay, limbaw kon jo u Jesus Christ, ya ka plan ka jing tmu ka jong blay, limbaw ka Christmas, limbaw ka jing ay ka jong blay, ka lang bu bre untip ya ka mon ka jong blay, ya ka jing tmu ka jong blay, ka bu blay tmu, nang ta way pa way brew, ka way pa way ka brew, ka blak ha brew siya ka pertay, bagi ban tip ya ka mon ka jong blay, bu blay pan tip ya ka ta. Kata ka relationship. Kamdon ka jing buri, kamdon ka jing tengkai, kamdon ka iki ka blay un panlong berngut bernget iki baro, ukwa pan pau ha ka basyay, ya ka jing tmu baro ka budan, nam ta jong pi ba nam ta jonga lengba, kadi ka jing ay ka jong uyo Jesus Christ, siya ka ka pertay ko ki parap ngit ba ika. Ka Christmas, ka day ka ni, ka jing pau ka jong blay ka ni ka jing day ka bakodor, lengba ka ta ka jing ka bula jingi, ka jing ka bam kutsu, ka jing ka bayay ne. But kanum kutsu lano
lanuru. Kata kadiga Christmas. Bau niu Jisu. O bau bleu la ayengi. O poluang. O niu Jisu was dang ye kadiga jingidai. O deu tau ksiang gen. Nam tau kpa bat nam ta jongi. Haga shiti ka baning kong bu polu thoi shu Timothy. O ka ban pen kan mau ba ban pen sno thoi nu samla. Ye ka jingidai ka ba kum kani. Haga lenong ka ba ar ka khat ka ba san. Namar don uwe ublay, but uwe ksiang ru happening ublay, but kibriu. Uwe uta, u Jesus Christ. Ubla aiti yela de, balong kajing siu spa ya baro. Waiti no, ya kaburam kabudon happening, ban wan sing nega berthei, nega bentajongi. Ban siu spa ingi, bengya ban mat ya kediga jing eat kajong blay. Kabam don jing thau chu ngem la ban tip kat nu ka yar ngem la ban tip kat nu ga lenter ka jongka ngem la ban tip kat nu ka drong ngem la ban tip kat nu ka jing jaliu jongka nama ka ni ka jing I ka jong blai ka lo ba hadu kata that's the mystery of God's love don jing thau ba du blai kwa ngi peng nyu I ye ka ni ka jing I ka ba hadu kat kani. Kani ka jing I ka jong blay ka bon ra I kani ka jing day ka bakom kani ka relationship kalong ka I ka banom dan nu ubala ban pendukut no bat ban penwai no hanai di tang mangihi ki bala ban kentai jaga ladang ingim trep ban pedian ya ka. Paul thought I see baning kong shoot Timothy kan nong baning kong dekat ke bekat san wong kom ni kan ika ktin kalong ke basisha bat ke bebet ya ke ban priang baro par bo Chris Jisu la wan shaka perthei ya ke ban pen im ya ki bapap na ki bang along uba kong san babu sedang pad ika de ke jingide ke batmai nak tak dau Paul la ke shibu thoi skinong korin wong kom no dau no don how Chris ulang jing thau batmai ke ki barim kila dono hakmi ki jalong ki batmai bahag ta ka jinglong thamai u Paul Ukraine shau tita seglenong of ar ka khot ka khat wei ter ngan pule namar ka jing ai ka jo blay kalapau ka bawalam jing penim haki breu baro kabahikai yangi krang hagabala lenno yagajing bombriu blay pada gajing kwa brai ka perthei nginyo im bakhan adgar bat bahok bat bariu blay hagani ka perthei ka pementa kibayak mi yaga ta jing kremen besuk pada gajing mi pau ka buram gajong blay bakrau Badu Jesus Christ unang penim jongi kad khat ka khat sao ubla IT no yeladi na ka penta jongi bonyo sius pa no yangi na ka jing bom hok baro but ba un pen khoj haladihi yo pait lang ban long ka benta kinti jong uhi kani ka de ka ta ka jingedei kani ka de ka ta ka relationship ka bo blailing ba jong khon jong Jesus Christ bo la pha shakani ka perthei ukwa om tang ban pen im yangi henrei bu kwa ban pen khoj yangi na ka jing bom hok baro bat ban pen khoj haladihi yau tau pait lang uban long ka nong kan ti ka jong blai ublai ka ban kam kan ti ya phi yanga yangi baro ba bangilong ki khon ki jong blai Haka Christmas, ladangin pudyang ya kani ka jing le ka jong blay, ladangin pudyang ya kani ka jing ai ka jong blay, nginyo snow ita ka jing thau thamai ka jong blay ka jing im ka jing napo shabar kan wan kan plu ka jing kwen ka bapo ka ma plu kinang ablang brot kirwai ya ka jing silspa kirwai ya ka jing ai ka jong blay nabau blay ula map bat ula isnei baut ai yu bri ya ka jing im ka batmai ka Christmas ka ai ye ka jing im ka batmai bat ka benta ka balai ka bangal sakut no kay kini ka Christmas ka lenong ka bapra ka khot ka bakhatar ka shti ka bo Paul thosh ki Hebrew kong kumni
Don Gibril give on Paul toy can get tea, don't give on the Paul lady give a part talk at Bagalong. That cut Kabakan arc on company. Nabang and East A, Yagajing Lebaman junkie. But he pop junkie, Ganum can mouse. Ka Christmas kadika declaration. Ka Christmas kadika jingpan ma ka bo blay upan panali mo jong ko nu jong. Baiki pop jongi o blay onom kan mausu. Larangi pdiang ya kadika jinga e ka jong blay. Larangi pdiang yu jisu ha ka jing em ka jingi. Dakataka jingai ka ba scam bula one lagam da jongi. Ka tin ka jong blay ka om. Ngan isen e ya ka jing le baman jongi. Bat ya ki pop jongi. Ngan ken mau shu kat khot ka bakhat lai ka jutang batmai ulapan long rim yagata ka baningkong ti kata ka banang rim kan nang temen kan sa donoru kay kata ka jutang ka barim ka pop ka bainong joka pop long ka jingyap Henry hagen ne jutang ka batmai kawan kata ka jing thamai ka jong pen thamai ka jong blay hagabola penlong rim no ya kata ka beningkong da ka ba wanra ya ka ni ka batmai hagabuang ya ki pop jong ki priu ngan ken mau shu ya ki pop jong ki ngan ken mau shu kalenong ka ba si po ka khot ka ba khan riu khanamin kham shai shu ak jin de bat ka ni ka banta Kani kalong kata kejutang ya kabangan tau. Bat ki hadin kita gisngi ong try. Ngan bu iki hukum jonga hagi donut jongki. Bat hagi jing mut jongki ru ngan to yaki. Bat iki pop jongki. Bat iki jing palat jongki. Ngan ken mau shu. Kani kalong kata kejutang ya kabangan tau. Ngan bu iki hukum jonga hagi donut jongki. But hagi jing mut jong ki ru ngan tho yagi. Ka Christmas. Larangi pediang yagani ka jing ai ka jong blay. Larangi pediang yagani ka bo blay ai yang iling bo jong Jesus Christ ta ka bangi ngam ban so tho yagani ka jing ai ka bo kodor. Ya wan snow yagi ni ki juki tin ki bo try la kren ki por. Leng ba jong ni bo tho shiki Hebrew. Baka jutang ka batmai ngan tau. Badi ki hukum jonga ngan bu hagi dono jongpi. Iki pop jongpi ngan om kan mau shu. Ya ka mon ka jong blay hang ne. U blay ngong pi kwa ban bu ri iki nangi. Ya ka ta ka batmai na hingi. He'll spell it out for us. On pen I hangi. Ya kalenti ka bangi de ban lej. O ya lam yangi ban ngan so tho ita ka jink men ka bangi im ha ne ka jing im ling kat bodu Chris. Ngen im ha ne ka jing im da ka jink men bangi so tho bala ma pi ke pop jangi. Ngen im da ka ta ka jing so tho bo blay la le isne yangi. Ka Christmas ka de kata ka jing ai ka jong blay ka bangi don kamban pdiang ya ka ha ka jing im ka jingi. Te on ha bangi la pdiang ya kini ngenya lekmen ngenya risaken ngenya ro you try ngenya khawairu namar habaka man sim kawan show try o gaktin ka jong play ki kmen ki angel habneng la damangi ngen so tho ikeni ka dor joka Christmas om tang bangin kmen hang ni habneng ru it's great rejoicing nabati ki khon ki jong play na kam tama u ya ki ba ma u lawan ngila so tho ika dor jonga habing kmen hang ni kmen hang tairo ka jing ka jong blay ka ba crow hadu kata build up your relationship stang ye ke but mai but I hingi begin mat ye ke ba ha no try ha shabangan shongan puli ke bantan nak tin jong blay wong kom ni Kashiti ka baning kong shu yon is kil nong ba sao ka khot ka ba khandai bat ka ba shi pho kong kom ni hagani la pen pau shna ye ka jing e ju blay hangi bo blay la pha yo la khon bala kham marwe she ni ka pathe bangin yo im da u
Hakani kalong ka jing age. Na bangila age mangi yaw blay. Henry na bawla age mauyangi. Bad bawla pa elo kon banlong kakuna. Nagabata ipap jongi. Kajinga ka jong blay yu kon jong u Jesus Christ sikanik bertay kalong. Nagabata jongi. Tungin pedang ya kene. Bailong tai ko trying up pedang ya kene kajinga ka jong me. In dem ki ko siu kajinga barang ko trying up pedang. Badang ta habi ongkom ta ko ki parabngai. Kajing lek kemen sobha jongi kin don jingmut. Kajing ruai kajing kin don jingmut. Kajing ya kublai jongi iwe kin don jingmut. Kajing ya khot skubha hak yeng ki sem ni ki perlok ki perjor ki bahiyeng sem kin don jingmut. Namar balai bingilio ban pdiang yau ne. Ubla tau thumai ubla sius pa. Ubla map no yiki pop kajing i baro. Pop longing i shu tangtum kajing thang kajing Handaki kun kajing Kinong e yo pateng lem badu Chris. Doblen kerhu ngenya duai. Ublay bo try unong panim ponong sius pa jongi. Ngai ngu yemi ko try bagani ke sngi yo pan wan ha ke ying ke jomi. Ngi jit ye ke ke sing ko try mor ban shong ki ke jat ke jomi. Ha ke ke ying ka ba kentang ke jomi. Ban rai ke jingi ro ban mani yami ban pen crow ye ka kerteng ga jame au blay par kham tam ru try bagi do ban snow ye ka jing slok ne ka tin ga jame ya ngo ye me ba me e jing hatu kata kata mela khot ngi ko try bagi do ban snow ye ka ni ka khubor ka ba ba ko try par bagin tiang ye ka ni ka jing ai e ga jame yu khon jame Jesus Christ ye ka ni ka perthei ngi don ha ni ka jing seng au blay bar ngi wan hang ni ban pla jing ngai Ngiwan hang ni ban pediang ye ka jing shisha ka bakraw. Ngiwan hang ni ban ngej ko try ka bu Jisu ulong ta unong sius pa dagam ta jongi. Ngiwan hang ni ko try ringkat baka jing so scam ablay. Bang yo ban pediang ye ka jing ai ka jong me ka jing im ka jing ko try. Lingwa ka ni ka jing ai ka jong me yu khon jong me sha ka ni ka perthei. Ngidon ka daw ka bakraw ban kemen. Ngidon ka daw ka bakraw ko try ban le kemen. But try I bomami walong taus im joka jingsuk ubalawan sigan ka perthei na kabanta ban pen benai ka jingsuk ha ka perthei ngen shem ye ka jingsuk hami ko try haki por baro haki jingja baro labingi tip bagade ka jingsuk ka bami ai ka bami hi me on kamlong ka perthei ka ai me ai mami but mami walong im joka jingsuk utan rai joka jingsuk To pen bana ko try ka jingsuk hapdeng kitu ki bamsuk. Pen bana ko try kan rabi de jongai ka jingsuk hapdeng jong ka jingya kan at. Pen bana ka jingsuk ka jimi ko try hapdeng jong ka jing do jing karmen. Pen bana ka jingsuk ka jimi ko try hapdeng jong ka jing pihon ko try kan rabi de jongai. Pen bana ka jingsuk ka jimi ko try hapdeng jong ka jing bomla panyamap iwe. Hare try ya rabi ngi bahagani ka sngi hapami pen bana ka jing map ka jong mi yangi ablay. Ngen laban ma pru ya kiwei na bagani ka de ka hukum ka jome ken ko try men ba medang don na kene perthei ya kita ke belange bat kita ke bela pediang me ong te try ka hukum ka bathmai nga ai pi ba pinye iwe ba da kene ko ba kiwei ken tip ba pilo ki sunran jonga try au playing adua me na bangile yo ban ma je ke ching map ne me tu hikai yang iru baling baju kini kecing ai ke jumi khun jomi ngenang ban ma bru yakiwe haka kerteng jong Jisu amen Ngi ai ngu yo blay kan ka step ka ba blay la kar khu ka ku bor Christmas ka ba perkemen na ka benta jong i baro Tongen mi naga naga jiasang, haga naga por, daga jing kemen. Kapang yo asngawi ka naga kubor, bo Jisu lapan wala pelai jangi, bat upan kala na dong syadong. Tongin yathu ka naga kubor, syaki way pat. Tongin ra ni kubor, hayi ngasam, bat syaki way pat. To blay, unyo ban karku.
Ngenya penwai no ke syakri yung ina ke por ke bangirwai ke jingirwai ke ba shispa arpway. Shispa arpway. Kami us jong kis o wan hak puramba. Ngin bani ngenya dam hak jat us Emmanuel. Usai ki jat ben riu na pop. Utrai da ke borba. Buram us Emmanuel. Kakar tang jong uto yero bute jingai ba. Buram ki day ban tang yunehi maunang pen ke berthai ukan rat Jehovah. Buram us jongi. Ganyan yang lang yerwai da ke jingirwai da ke bakamen. Yerwai da ke jingkamen pelait yang ini ki kentri jong ke pabaro da wa berkat ikin tien yang da ke jingirwai. Yerwai da ke jingkamen bat uplain do ban kerku yang ikan da ke por. Musim jong kisim uwan haburamba in maning in yadem hakjat usim Emmanuel usay kijat ben real na pop utre na kaborba buram usim Emmanuel kagerdeng jong uto yaro ute jing ai ba baroki day bani tang yu dehi maunang penim ka birthday upin raje oba buram yusim jongi Sajing yaro geleng ka birthday Yau pun jong ulen mula syanyam na marjongi Uwan pen shay ha ka birthday ka jingin ba ublay Buram yusim jongi Nagerteng jong uto
ba baroki devani tam unity maunang pendem ka birthday bukan Jehovah Huron Huron Yusim Jongi Huron Huron Yusim Jongi Ai go ye me atrai melan ai ke ne ka kubor ke bakrau hap deng jongi ka kubor Christmas ka ban imna bom jikot che bom jikot hagi download ke jongi trangi dwai me us em yo ka jingsuk men yo ban sin shar hagi download ke jongi ban gin mi na ke ne ke jesang rangkat bar ke jingkor khu na ka tien ke jombe ka bangela yo try yarap yang ya try way pi way bangina ban kemen haki por baro yang ke jingem ai ke pertai kan yo ingi bangina ki khon ke jombe palai ngi de ke jingkor khu ke jombe to ai ba ke jinga ai ke jong Jesus Christ utra ka bada byang hangi ki khon ke jombe ka jing e ke jong blake pan bom jikot ka jing is lok ke chipentien ka chipen shaj bor ke jom sem khoi to kin lai way blay kalong blay lambat ki haki por baro har bangina jam jos number ma ni blay lai ho way blay lo Emmanuel un long lamran kan bat ki ru khot ke jombe ki badon haga rijingi bat keleng ke pertai na domanta ki bom jikot amen amen